出国那个 Schlemm 中有农山起嘛。Haga way ga jingja accident kali harib hoy haga mates ni thoding jong katayo arngut kibreu kila do no jala ka mensim naga jingsha yu haga trok ha surok ba National Highway 6 hagi benta jong ka shnong samlem kat kum petelong khobor na ki pulet ya tho bagate ga jingja kala jia haga por kum khat way beji ai menmet kat bagate ki arngut ya ki balatip kerteng kum pensyai lang wa lang bat uban ya lambha lingdo ki ban naga shnong nget ki balanya ada ka skuti ka bempat don registration number kat bagi dang ke shlong Henry Maria poi hagate ka shnong samlem kila thom yu divider bat jam shiliang surok bat sha tan rapat haka way ka trok ka badang hiar syakajela asam layo jing tip bru bahagate ka jing tan ra kali baro arngut kita ki basyong haka skuti kila khlat no haju pat ki bor pulit ka thanat sning kila penkit no ya ki arngut sya ka jaka bu medyap hanongpo civil hospital naga benta banle ya ka examine post mortem halor kani ka jingjia naga lianggi bor pulit kila ra no ya ka skuti bat ka ka trok ka badan registration number UP nyo hnre ke prasan pra iwe sya thanat sning naga benta ban penlong ya ka jingtok kit ban lap ya ka daw jong ka jingjia